The elections for the Khasi and Jaintia Hills Autonomous District Council in the KHADC and JHADC were held today, the 21st of February 2025, with voters stepping out to elect representatives they believe can bring positive change in governance. Citizens participated actively, hoping to choose leaders who would work for the welfare of the region and the community. Candidates from various constituencies were also seen fulfilling their duties as voters, casting their ballots alongside the public. Many candidates shared their perspectives on the elections, expressing confidence in their vision for the district councils. The day witnessed enthusiasm among both voters and candidates as they engaged in the democratic process to shape the future of local governance. Ka jingskhem jingmut te ka don beit hi, of course, baroh shi katne ngi la ïaid ïing, khamtam shane sha Nongmynsong ba nga don mynta. Ka jingïaid ïing ïa ngi sha Nongmynsong, katba ngi lah eh te ngi la ïa rung hi ban ïa ïing, kin don ki ïing kiba ngi lait ruh, kin don ki ïing ba ki khlem don briew ba ngi rung. Hynrei haba ngi ïa rung te ngi ïa khuslai, ngi ïa kren ïa ka mat ka phang jong ka Congress, ngi ïa kren ïa ka mat ka phang jong la jong. Bad kata ka jingsngewkhia kata ka imlang sahlang hi kan. Te nga don hi ta ka jingkyrmen, nga peit hangne Nongmynsong ka la kham pher hi kan. Ki la kham duna hi te ki briew kiba ïeng kai haduh surok ba shu ap pisa beit. Ba bun hi te u paid u la sdang ban mih. Tang ba ban ong ba kan duh hi kata ka jingduh te kam duh hi, ki dang don hi tang mynta nga dang wan rung ne skul ruh. Ngi i ki shong kai beit habar. Te sngewkhia phi ban ong ban ïohi ba ki long kumto kan ki briew. Nga tharai nga ka jingnang ka jingstad jong u Khasi jong ngi, Khasi Khara jong ngi, dang donkam phi ban pynkham khia kan. Kane baroh khoit ka jingpeit jong nga ka dei ka jingtlot bad ka jingdkoh jong ka pule ka puthi. Wat dang ngi lah ba ong ba ngi ïa bun ka skul ruh nga tharai nga ka jinghikai hi ka duna. Te ki briew teng teng ka jong phi kam kim pat poi kata ka jingpyrkhat kaba la kham bniah. Te nga isynei bha ba ki shu ap beit kumto ma. Ka kawei pat nga tharai nga hangne Nongmynsong ka dei jingpynmlien. Nga tharai ka dei jingpynmlien naduh mynshuwa hi ba ki la bun kine ki nongmihkhmat kiba kwah ban shu thied. Te nga tharai ka i paw bha hi, i komik bha, kam da long ba long shawei shawei. Te nga isynei kan, tang ba na peit pat ïa ki paidbah hi jong ka Nongmynsong, kiba bun hi te ki la pher. Tnat bha, ym dei ba ka ong ki pher, ki la bun ha kiba la kham nang kham stad, wat da ki dei ki nongbylla ma kane ruh. Ka rukom kren jong ki long sngewthuh te. Kim ïathuh ïa phi, phi ki bud shaei. Te ka pyni ba ki la stad. Kim wan, ki wan ai kti ïa phi, ho, ngi kum candidate ki ai kti beit ki briew. Hynrei kim ïathuh, ki ong beit ma. Long kumto, te katu pyni ba ki briew ki la sngewthuh ïa kata ka jingleit thep vote kan. Te itynnad bha hi, na shu peit, nga peit nga wan te hapoh Saint Jerome ruh itynnad. Nga wan hangte hapoh Saint George ruh itynnad. Te nga hangne ha Leeds ruh kumta kan. Tang ba khyndiat ngut te ki don hi. Katu pat ka la dei sa ka jingkyntu, let's say, na ka liang ka media jong phi ruh phi dei ban ïa cover. Nga peit pat lada dei na ka liang ka shnong ruh dei ban pynsngewthuh. Te kitu ki khyndiat ngut kiba long kumto te ngin hap ïa pynpher hi. Suki suki nga tharai kan pher hi. Te nga kyrmen ba ki leaders ruh kiba na shane mo, shu ong noh ki nongmihkhmat, kim dei eh kan ban pynhikai than haduh kato kato. Te ka don hi jingkyrmen namar ka jing, nga peit u paid hi te ba bun hi te ki la shane sha Nongmynsong te ki la nang la stad bha hi. Ki la dei shisha ki briew kiba la don kata ka jingskhem ka jingsngewthuh. Shano kin bud ngim lah ban ong. Tang ba nga sngew ba ka jingkylla te kan wan beit. Jingkylla kan wan beit. Nga ita sngi ka dei ka sien kaba nyngkong ba nga ïoh lad ban thep vote nyngkong tam lade. Te nga don ka jingkyrmen kaba skhem namar nga la pyndep lut ïa ka kamram la jong, nga la pyndep ïa ka kamram la jong, ngam don shuh ka jingsahnud hangne hangtei. Te nga aiti beit ha u Wanajrong ban tip kham babha ma u. Nga kyrmen ba kin ïa mih namar ba ngi i ka la dei ka jingshemkhia jong ki ka don hi mynta. Bad ka haba nga la leit ha man ki taïew ïing, nga leit kyrpad hi ïa ki ba kin ïa mih ban pyndonkam ïa kane ka bor jong ki ban thep ïa la ki vote ba kongsan. Te nga kyrmen ba kan kiew kane ka jingthap vote mynta. Hooid, la ïohsngew kata ba baroh baroh ngi tip ba ka jingïakhun ka dei hi bad ka pisa. Bad nga la ju ong hi ba nga ngam don ei ei. Hynrei nga ngeit skhem ba U Blei hi un leh mo, shaniah bad U Blei ba kita ki bor jong pisa kin ym lah ban treikam. Ba ka Nongthymmai constituency hi baroh kawei kam dei ka constituency kaba bieit, kam dei ka constituency kaban mo, ban bieit ïa kita i pisa ne ka bor jong pisa. Ngi la ïohi ïa ki election ba la dep ba kumno ka bor jong pisa hi kam treikam hapoh jong ka Nongthymmai constituency. Kaba khadduh khadwai ïa dei kata, nga sngewbha ban ai khublei ïa baroh ki nongkyrshan, ki nongtrei, mo, kiba la ïatrei miet la bad sngi ïa ka ban pyndep ïa kane ka kamram. Kyrpang ïa ki nongshong shnong jong ka 16 Nongthymmai constituency ïa ka jing, mo, ka jingkyrpad ban ïa mih ryntih bad ban ïa, mo, pyndep hok ïa la ka jong ka kamram kum ki nongshong shnong, khnang ba ngin ïoh ïa ka jingsynshar kaba khuid bad kaba suba.